Kani gade ka Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ka kenhon sensyar hapo KHDC, ka Khasi Hills Democratic Alliance henne kasngi ka arpnyo tere unaitung. Kalalet Ïakynduh yolat ka Jylla ugangga prasad. Ban pentep u Halor ka jingmenjer ka yeng darbar jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Yak an ban khenjai benriu Khasi shu yaki Kynthei bayo lok bar Jylla. Lembat yaki khon jongki. Da ka bawon ra yaka jingpen bet thamai yak an. Khasi Hills Autonomous District Council, Khasi Social Custom and Lineage Act. Ka Executive Committee, jong ka Khasi Hills Democratic Alliance, kala terwa ya ka jingpen kala, da ka bawan ra ya ka Khasi Hills Autonomous District Council, Khasi Social Custom and Lineage, Second Amendment Bill 2018, da ka babsat thamairu ya ka kendon 3D ha ka Principal Act. Katkum ka kendon 3D, laong ba ka no ka Kynthei Khasi ba Shongkhabar, bat ubam day ukhasi, bat kumjoro ki khon ki kti ki bami na kata jing Shongkhabar on khaino ba kim day shu ki Khasi, bat kin do no ya ka jing ithu kum ki Khasi, bat baro ki jing mentoy kum ki khot ka jai ben re Khasi, ha ka bakin amla ru ban kam ya kanu ka hok, wat nakanu ka anru. U Chief Executive Member ka KHDC, uba his preaching son Jylla, ha ka jekran bat kinong pathai kubor hadin ka jing Ïakynduh yolat ka Jylla, ulai tho ba ka jing pen bai thamai ya kani ka an. Kadai kabala manjur da baro akid khot jong ka yeng darbar jong ka KHDC nadu kalyang sensyar kumjo kalyang persya kibala ai ka jingkersan bapura ban perlong ano yakni kabil uba HS la ulai thuru baulat ka Jylla ula kular ba unsa puli benya yakni kabil shwa ba unsoi barshan muhar nakabenta ban perlong do perlong snam no yakni ka an kadi ke isu komdei ke ba dang mi menin kini ke isu ke ba da ki snap gi pai ba ki keren ya kadi ki jing Shongkhabar Ibu kami sekemat ban keren persia ini dari gitu ibu yolok dekar. Beli di puri aja kita. Kong rangan kong Patricia Mukim di tho abanda biang. Kita konsen ni kejai benriu Khasi. Kiki misalnya. Kejai benriu kamdan ni khamat joki ki long international. Nang terau ni school tu yo pai ba Khasi ubadon ke jing school ba kejai benriu jogi kan senyap. Pikuak bagi samla Khasi jengi kinum Islam, pikuak ki samla Khasi jengi kitria ya krep kot show ban yumi jing kelumar. Namar beli ke kafir. Kat ni mentang idan sekiri ki Khasi Muslim. Setangkat nu hendak kijai benda jengi ke sangui. Yim skap kum ye gitu ki beriu. Kijai benda jengi ketang ke jingma. Tang jai tu kindia dapat temotor pi kim Shongkhabar show. Maka mensim juki UI bomdon. Maka kadau kitu ki beriu kum jumpa John Kharsing, Agnes Kharsing, Patricia Mukim, Angela Rangat ki ki beriu ki ba kajai bendri jongki ki international ndai Khasi. Tang gitu betan ka snam Khasi kin le ini. Ora ka snam Khasi kam don shu takabur ijai bendri kal alai. Nim ngap ya kita ki beriu ki bam don snam Khasi shu. Dei ban yo no ka jing sai ni ka bil ka long tulit. Na kren ya kani da ka jing sko ba na ka benta ka jai bendri. Itu kibri bomdon jing song shu izai benriu akimat ya la ka jong kalenti kini i do pai ba keleng sodong jong kari Khasi jendia masa kibala sku tenap lawan mi kini ga an nim kwa ban sengap ya kibri ki bom salia la ka jai benriu ga yap ngi kren ya ka jai benriu nim kwa patang ki samla jigi gindu thia dudem na kalyang ka Deputy CEM jong ka KHDC pan ka kongtelinia thank you ha bakarsha ni kani ka bil kalapan pau ba ka jingmenjor jong ka yeng darbar thawan ka KHDC yakni ka bil ka bante perkheng yakinu ki Kynthei Khasi ki bayo kurem de ki bar Jylla kin dop snotho ba kim dan show yakinu ki hok jong ki kum ki trai mulok nakaliang jong ali tengah sum bakala depor palat nakabenta ba ka district council di bro kawi kan ascend ni ka bil ba kumba PV sakhi ka darbar to kasni baro arp kendai ngut ki MDC kita ra lagi jong ki tiban penpau mengilong unanimous kawai aba pas ni ka bil habang iba si kini kabil kamut ban ong mangi Khang yano ru ban yo ya ulok ubaki kimon lada umdai bakana Khasi ru kam Khang dai ka shulong ba shisun makila yo ulok shabar jongka judgment ru la jong ki bal smooth okay kita ki rights ki privileges ki benefits la dolot kila da utau shnang ru uyat ho bat ki kamut bulu la long ready kan ban face kata na mala da uyo ai ka judgment ru la jong ru ulong hi kumta da la da uyo ai ka judgment ru ka jong ru ban long ready kan ban long ta ngimla ban khai ka love marriage of course but kan ni ka pelu kam thau hi shata nik ei ka bangi thau ka long bangi pat khat am taki long din ban din juni am taki khon ki ti juni manum don ubana bar bawan shim kabu ya ka custom ka tradition juni bat ban ya tho ya ki khon khatu la ni ki khon kan thei juni tang na ka benta ban yo state ban yo ka schedule tribe bat ban yo ki rights ki bangi ki Khasi ni enjoy